ïa U Blei jong ka. Ka nongbah Shillong sa shisien kan ïohi ïa ka lawei kaba phyrnai. Ka jaitbynriew ka jong ngi, yn ym don mano mano ba lah ban khylliap ïa ka. U Trai u shong halor ka khet. Nga sngewdei ban ong ei ei ha kane ka por kaba mynta. Ai nguh ïa U Blei ba U Blei u sei ïa i Bah Ardent. I long kum u Gideon. Un ïalam bad kiei kiei kiba thymmai ki nang jia nangne shakhmat. Ngin sa ïoh pat ban ïakren na kawei pat ka khyllipmat ha kane ka por, to ngin ïa duwai. U Blei uba u Kpa jong ngi uba ha bneng, U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Ka bneng ka jaka shongkhet ka jong me, bad ka khyndew ka jingïuh ka jap. Kumba ngi duwai bad ïai duwai ka balang shatei, ba men sei, A Blei jong nga Trai, ki nongsynshar kiba hok, kiba riewblei. A Blei, ngi ngeit ba me ïohsngew. Nga duwai ko Trai, nga kyrkhu, A Blei jong nga Trai, nga kyrkhu ïa kane ka team, ïa kane ka party, ïa ka Voice of the People Party, ha ka jingïalam jong i Bah Ardent, A Blei. A Blei, ba ka jingkyrkhu ka jong me kan bud bad kan wanrah ruh ïa ka jingkylla. Ym tang ka jingkylla ha ka jaitbynriew, kan long ka nuksa na ka ri India baroh kawei. Bad kan long ka nuksa sha ka pyrthei baroh kawei. Ba ngi khmih lynti ka jingpynkylla, kiba tynjuh Blei ka jong me kin jia ko Trai ba kordor. A Blei, me la kren ha u Gideon, leit ha kane ka bor ka jong me. Hato ngam shym la phah ïa me, ong U Blei ïa u Gideon. Nga ngeit ko Trai, kata ka jingpynkylla kan long bad i Bah Ardent ko Trai. A Blei jong nga, kaei kaba pynlong ha kane ka por, kane ka jingduwai bad ka jingshah jingit ko Trai jong nga Blei. Ngi duwai ïa ka government ko Trai kan ïohsngew ba ngi khmih lynti ka jingsynshar, ka jingsynshar kaba hok bad kaba shisha. Ha kane ka sngi kumba ngi duwai, A Blei jong nga, ha kane ka miet, ngi duwai ko Trai jong nga Blei, men weng ïa ki nongsynshar kiba bamsap na kane ka ri ka jong ngi. Men weng noh ïa ki briew kiba bieit, kiba ym tip ïa ka lain. Pynban kiba shong ko Trai jong nga Blei ha ka khet synshar. A Blei jong nga Trai, nga da duwai men pynïeng men sei ïa ki briew kiba hok ban synshar ïa ka state ka jong ngi baroh kawei. Ngi aiti ïa lade ha kane ka por ba ngi khmih lynti kiei kiei kiba khraw nangne shakhmat. Ka jingïeit bad ka jong U Blei uba u Kpa kaba ym jukut. Ka jingïeit Blei kaba ym ju kylla. Ka jingaiei kaba na U Jisu Khrist U Trai, uba la plie wan ïa ka khyrdop jingaiei lem bad ka jingïasep ka jong U Blei Mynsiem Bakhuid. Kine lai kiba long uwei U Blei kin long lem bad i Bah Ardent, bad ka VPP, bad phi u paidbah baroh, bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ngi duwai. Amen. Amen. Sa shisien nga shu pynkhana.